Ki nongelam kaseng Ribhoy Youth Federation RBYF Umden Circle ha kajinglet jurup ya ka PHC ha Umden Ribhoy District ha ka katsau trik nailor kiladap da kajing sngau kendet bat sngau khiajur halor kajing pendan kam ya ka kamrat ya ki shinrang mail ward na kabenta ki nongpang ki badai ki longkmi bat ki kelung kena kajing lap jong kaseng ya ka ni kajing turmor jong ki bor badai kmi ka ni ka PHC kelawan long ru hadian bagi nongelam ka RBYF Umden Circle kila penlong ya kajing let jurep ka bakendet ya kate ka jaka sumar hadian kajing yok pediang ya kajing ut jing nam na ki pat ba ki balet banwat ya ki dala jing sumar ha kate ka PHC habakran syakila pathai kubor usamla founders im president ka RBYF Umden Circle ulaong bakaseng ka sngukya jor halor kate ka jing pentia lang ya kinong pang ha kaju ka kamera ha ka bakaseng kalakar pat ru iki bor badai pej bakin empenya kle lang ya kinong pang ha kaju ka kamera nalor kata ha kan di ka jinglet jurup kaseng kala yu ru ban pen sngau ha ki doctor in charge ya ki jingduna ha kate ka jaka ai jing sumar kata nadu ka jingbom dan ya ka jaka let shabar pat ba ni public toilet kabalawan rak shibun kajing ki pat ba bat kumju kajing bom trekam bha ka kali kit nongpang 108 haki por bagi pat ba ki dan kam ban kit ban ba ya ki nongpang shu kaseng kala yo ru ban bu da kajing tho ha ka ba kala pen pau ya shibun teli ki jing ki bakum ki pat ba ki ha ban mat haba ki wan ban syak sumar ha kate ka PHC bat kila dawaru na ki bor badai pen baki dai ban shim kia mardor ya kini ki jing na ka benta ka jing bet jing biang jong ki pat ba ki badan kam ya kila jing sumar RBYF Ribhoy Youth Federation Umden Circle mentakasi wan hangne hapo Umden PHC kum ka surprise inspection iwan ban jurip hangne ban wan pej ya ka khia ka shan ka jing juna jong kane ka PHC hangne Umden dan nakali yang jungi ka Ribhoy Youth Federation Umden Circle habang ilawan hangne ngilap sibun ki jing duna ki jing rekam kane ka hospital te ngila airu ya ka jing tho ka apil sya doktor hawa jing sya mentakasi ni kuak ban kendu ya doktor in charge doktor coach ibadi in charge jong kane ka PHC Henry Indon ngila yo ban kendu bat doktor das te ngila ya keren bat ya kini ki jing jong kane ka hospital kaban kong ka bagi bu ka point kalong na benta ban don adu benta kumba PUI ba omdon ka public toilet ka babiang hangne na benta ki paj ba jong kane ka dong ka than Umden jongi baro hi kawe banwan sim dawai hangne hapo Umden PHC omdon ka public toilet ka babiang Andre ngila keliru na doktor iong ba hoy kadi sisa kata ba omdon hadu benta ka public toilet na benta ki paj ba bawan sim dawai man kasni Tika bujing ya ki hai subu lada giyo ka jingpang paniar lane kanu jingpang ka bakar ki hai kin le kasim jing yang pajba nakata kadaw nakaliang jungi kaseng ngi siukhia halor kane ka benta ngi buru dari jingtho ngi la airu yang si seki ban ngi budit lang ya kane kam bat ka baar ka poin galong ba ngi kerpat nakapor sa kapor ngi la yo ka complain ba kini ki doktor bat kinos kim ai ka kajing sumar ka buyang na menta ki bathia pang hangne hapo hospital ade ki bawan thia hangne ade ki bawan dagwe kajing pang lane ki long kemi ki ba armet ngila yo komplain sibun lagi ba bat ngila wan hangne kasni ngi kerpat i doktor ngila ai ro daging tho kata kawai kila ai yang ngi ka asuran ba nakali yang jungki kil ai ka jing sumar ka ba biang na benta ki nongpang ki bawan thia pang hangne hapo ka PHC Umden bat ka poin ka balai kalong hilai ihi mene ba anda gilawan nang te na po pom supply water nang te na Umden diwan nang te kaba mduna ya ka hapo 1 kilometer kane ka surok bawan nang te syadu sande PHC kajing jot rathai jo kane ka surok ka balapalat te komno ngi expect ya ki bapang ki bestom ki wan ban sumar hakane ka hospital hilai ihi ba kibabun ginongpang ikwa ya kajingkot kajingkhia habagiwan nang te na po Umden hakatu surok bawan nang te na main road sa hospital ka ba palat 1 kilometer Henry tang katu surok ka badan hang tur kila siunya banwan sa namar ba kajingjot ratha jong katu ka surok ka ba palat lagi kerpat sa kibor jong kane hospital bakin siubha ban repair na mardor ya kane ka surok ban ngakerpat lo ya kinomi kemat gijongi bakin penkeren lem habya dei bat kane ka surok namar ba kala jot rathai sa papalat
bapli ki long kemi ki ba armet kisem jenjar bah ban yai nau new surau ngila ai da jing tho menne ngila sumit ai Dr. Das bat kin sara ai Dr. Inchat kin saya keren ki ongin saya budlang ya kan ka phang de nakal yang jungi ka seng ngin yai budin nak por syopor bat sen nakal yang jungi ka seng ngin saling kenduk yai amateur jong ka district Ribuai Brokaway bat yai lokal MLA jungi persiau ya kan ka jinge ba kan hospital kadon ka jingduna bat kin sa budin lang nak por syopor lipat kalong ka jingduna hapo jong ka hospital ila i mene bat i Dr. Dasi la plaru ba kajing cia ka ward mo ka ba sumar ya ki nongpang hapo jong ka hospital kalong hakaju ka kamra ya lung ki kena bat ki kilong kemi nang ta ki romba andre ngimla bat sutu nakal yang jungi kaseng abang ilek ba i Dr. Das ro ila pla ba ngangam tip namar ba ngalak dang suan pemai ki ong ta debat ila kular ban budin ya kene insai keren nakal yang jong Dr. Das bat Dr. Inchat Dr. Coach ban I separate room andre kalong ka ba ithamula kat ke PHC kadon haba kawat kadon la kajong ki male bat female andre ki pentia hakaju ka kamra andre nakal yang jingi terpat sia kan ka hospital ki dipet kamtam i Dr. Inchat bin I separate ya ki kelung ki kena bat ki romba kilong kemi ki ba kamsan ki dei ban I la kajong nakal yang jingi keseng terpat bat i Dr. Das ila kubur ya kata bat ila airu yang ka asuran bag insai keren ya kana kaman jing kabangi yo i bat ngi lap ngi yo ya komplain lagi pajba kalong ba hoj ngitip i Dr. Das ila ong mana yang ila kali ka no tali ki ambulans kidon hane hapo ka PHC mden henry ila itu atali ki ambulans bat uwe driver tega syam jing ya driver ban penbiang ya ka lek kawan ya kinongpang namar idontang marwe de ila kubur badan tang iwe i driver de kabal sio longo kalong ba ngiyo ya komplain ba kane ka ambulans ka bakidon long hakajaka ka baki gidei ban kit ya kinongpang ba lekbu sagawai bat ka hospital ban refer ki nang ne sapo PHC sagawai pat ka hospital hanrei ngiyo ka komplain gi ba ki karnga ban lekbu hanrei nakaliang ki pajba ki ba sim jenjar ki ba duna kayo ka kod andre ki hapan resep ya kali ki hap sim ya kali nang ne ban lekbu sa nompo sa selong ta terter andre karpat ya ki badipet ya kan di hospital bakin penbiang bakin sim khia ban penbiang ya ka ambulans ban lekbu ya kum kita ki nongpang ru kumjo omdei tang ka personal use yung kina banta ban lek ya meeting ban lek sim dawai nang ta bat kiwi ki banta habya dei ka jingdon kam jong kan di hospital andre ka jingdon kam jong kan di ambulans kalong bat penbiang na banta kinongpang ki badon hapo jong kan hospital andre ngila ajing mud ya Dr. Das menne ba ila kubur ya kata nakal yang jungi kaseng ro ngin saya budin lang ya kan kap